Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kinong dia jing dia ke beri ki try jela bat ki bedon ni ki dukan beper habo kanong ba shillong ha ka prat ri unai tung arja arpen rio ki lami sha khamat ban pen sha ye ke e ka ba ki la sha kin no be kim long ke jing men toy ki nong shong shnong ha ba kren ji ki lar pathai khu bor uba Andrew Nongkenri ubolong ko munong ai kti ni ki ni nong dia jing dia ki babu dukan ha ka leng kanong ba shillong ulong bakum kita ki nong dia ki bapin em ya ka kamai jak po am tang ya ki yeng ka sem ha ka jing long try Henry wat e ki bayarap iki ni kita ki batrai ha po jongki ki dap da kamen sieng ba sngo diaw ya ki e ka bala dep banja badru e ki jing pen shai jong ki nong elam shnong na ka dor bar shnong Nongrim Hills ha po ka jing elam jong ba bantali na ri ha ka jo ka por ki lapen tip bakum ki nong di dukan ha po sar shalom bro ka we ka ba ki don palat 100,000 tam klem da khen ye ki badi jing di hayo bad ha ka jing wan ka bling it ka jing du nong jongki kala poi ha du 100% tam kumta na ka te ka daw kala pen longi ki banit pan jing yarap na ka KHADC banam I trading license ya ka te ka company PTP menchua kawan ka blinkit mencem snem mau benai September apo perbuan utri lai benai so benai te perbu utri ni kong ni ki nong sang dukan ki dukan ki complain ki ong ba ani ka diar ka jing di te ba te ngirung isu tu ala di ni don ki ka jing tho mo ni don ka kata te ni pet nta ka jing tho la jong ru ho ke ani ka duna ka hiar ka jing di ni sedang ban yo le research la jong hi ni siamba ka jing du ka jing di ka hiar kum ba 100% ki don ki dukan ba hiar 100% ki don ki dukan lagi berit bebeli ki bedi kuai di sekret ki bahajan jungi gitu ki wan ki kom ki keren yang ya keren para mangi ngilong ke community ke belong close knit te ya keren ki ong ba ni ba ngi di si hajar matang ya poido arspa kom ne ngin pinyat kom noi ke yeng pin siu kom noi ka bai wai siu kom noi ka bai lat te poi ke jing te poi jing ngi ha village se ki priu ki badon ka bor te ngi kum ka community jungi nya lek kendu ya isi bapet ya katrit tu kapor te ngelik kendu ni ra ha khamat jung ya ka jing sitom jungi ka jing siam jungi ni ong ba pet sebab ka jing ti thiet jungi ka ya ra dukat ne mo ka jing wan jing bingkit ka kata ni hadu kata ka i bangi pila banyarap lem so ba pet lem te iba bapet ya katrit kapor bapet katrit ba to ni ong yang ong tong sampai te ila pej per kadang don te apo halum sopok apo fire brigade te to por te la pej ila yarap kala khang por bakal ada khang ni siamba ani ka yarap sisa kala kiu biang ka jing tiet jungi kala poi biang kum ki blong por beningkong tingilai kemen tingilai klet no spang ta blinkit ni ong ato kam don chu kata tingilai kemen ngilai di ngilai tiet biang ngilai kemen ngilai tiet ngilai wan biang ki nong ITR ki lai bun biang ki tiar te kum ta khin te hadin menta pada po kamidia ngi siamba ka wan biang so kene blinkit mata kala pan enu si biang ka ya le biang ban mi te ni kum ta ha ka jing la jing siam ning kong bangi la ya du kata nyelik biang nyelik approach biang ki authority pada nyelik keren biang nyelik pensungau biang ke jing la jong te ki bakir ki ong tong in pej te kata ka de ka lo ka tong jungi bangi wan ne man ta long kanong tang ban explain ya kai ban pensutu ipat ba uba pej ya kene ban kai ke jing siam jungi bat kai ke jing ai jungi ya ka jelang bat ya ka state bro ko we te mentang dong long mangi ni de mano mangi ni de kinong di dukan jong bro ko sort silong ni don kumba sawajar ki ong ni yo jing kumba ki ong ki don sana sawajar tali tama sawajar tali ke dei tang ka number sawajar ka dei tang ki dukan kata dei lat nyo ke yo ni le ke yo ngimpat khen ngimpat don jing khen ke yo ka jing bun dukan ki berit ki ba bon tali untuk ki be de harut apo lenti singken turu ki turu apo yo apo te ngimpat don jing khen kita dei tang sawajar te menta pring di ong sawajar ka soba hoy na katakan rulak ka badon hapo ta sorsulong to sawajar long iyu to madu to sawajar ban im to rulak ta mau sawajar pa de pipet kalong kumne nga chu ai pitang ka calculation ka banga ngalakhen
Te kalong kumne usaw hajar ngut usaw hajar tali dukan. Na gini usaw hajar tali dukan kidon kinong tarai kidon kidukan ki babu nong tarai iwei kinong yarap iwei kidon ki babu ar kidon ki babu saw kidon ki babu pra kidon ki babu adu arpo teli arpo ngut ki nong yarap te nginda ken average ya kita barokoi kan poi kumba sukan ya ken no tang ar perdukan tang sidukan tang arngut ki babu te mentah pila long saw hajar ki tarai dukan bat pra hajar ki nong tarai dukan te kila long khat ar hajar mentah gini khat ar hajar tapi ken pada kayeng jongki mentang gi ken average kayeng kawai kayeng don kemi kpa ki kon arngut te long saungut te tapi khat ar hajar into saw kalau long saw pra hajar te kata pada kala number kala khamhe te kane ga dei tang ya ki tarai dukan ya kita gi saw hajar kila poi saw pra hajar mensim kaba syakta da kane ki jingwan jongki ne kamar porbawan hasor silong kawan nabar college ki distributor ki dan prapu anmut ki distributor ki ba long registered distributor ki dan dekat association la jong kan Meghalaya distributor association ki dan prapu anmut te hapok jong ki manu distributor baduna ero spongut ki bateri kita ari ki ba penbiang mar ki ba nyak kali ki ba pen i delivery kata ka di ke jong ki dan suki wholesaler ki dan kumba sespa angut hakiru kin dan lai sangut ki bateri biang te dapi ken kun lum lang ya barok khoi ken lang bat so ya kayo de hanta gitu kinong song yo kamar kawan hayo dadep nang ta unong kit unong bak ya kituru kidon tapi kentup lang ya barok khoi tapi kentup kine kilong yeng kila bon kibriu ki basakta da kawan ke company ke bahe kila po ya kila amdai syu da kita isaw hajar mentai la po ya kila ta company bangi ngimdei bangi ong ba ngidon tang saw hajar tama ngilong interrelated kam kejongi kalong bangia don kam iwe interdependent te nadu tu bakit mar porbapoi kamar hapo sorsilong hadu tu bak penhiar mar hapo kedukan kejongi ngilai don kecin ke becorong ba te ka efek ya barokhat umdei tang ya wei tang yu ar dei ka pun teli te kane pada kapoi nak katakan rulak tapi ken ke population jong kine kalau poi kumba 40% jong population jong ka sorsilong te menta tapi keren kalau long kalau he kemar ka the quantum is big kalau he mo kumba orang te katahi te so ko wei kalong ba pi kine ginong wanra mar hayo kam ka basajur ngi ken menta kum habasajur kiwan por bakiwan rak tiar mano ba ai tiar ki ai ki nong rap ki jongi na tai ki thap u jhor ki thap ki kali ki wan rak asor ki sadi te ki turu kin sha effect lang pi ka hadu ke jing sha jingwan jong kene company ka kam effect tang yingi ginong di dukan ka effect hadu nong rap tu te kata ka dei ka jing ke jing sngo jongi ka jing kwa bangin pen sngo ke ki pat ba pen so thu balong kene di ke chain reaction dominoes effect mo yo te kalong kamta te kamdei tang hangi te don so pade so ki local entrepreneurs ni haki dukan jongi ngibu marjong ki baper ki don ki shermit ki don ki kutung ni don ki ashar ni don ki umso ni don ki ni ki dot hat barokhat bawan rak balik meno ki lek ki beriu jongi sudah ki wan rak maki kamarjen jongki ke beduna tembab tang baki di ki beriu la jong ngibu baik beli bagi turis kiwan ki ong ani ngi kwa ki tiar lokal ngi kwa Australia lokal babang du no tengi lai oi utau babang te utau babha ngi kwa shermit la kadong ba pure la kadong tengi ngi di te ngi bulut barokhat ki lokal dan ngi yo ma de ki yo ka margin ka bahe kam dan ngi kwa ban ningkong ban yarap ya ki briu la jong mangata ngi I first preference ya ki local items kadut uruti barokhat ki di bakery la jong ki kadut jong ka government ibu kadut jong ka veterinary department te ngirap ya ka kejing ai kejing yo jongi ka dei bangin pen yo ki wei de long ki briu ki la jong
Umdai bangi kuat na kuat na kai jong ki bai. Nakaliang uniu rangba ula batayru balada ka bling et kan yo ban beteng biang ban pintelun ya ke jingde mar jongka ke jingdo nang ka bakumno ka bala ban kata kam dei tang ya ki try di dukan Henry Hajan Baro kiliang. Ni kum ki dukan ni ai kam umdai tang ki bon ki kena kan thei kham tam lei bon e kena kan thei beli ki bon cosmetics ki bon ki ni kitai te ki bon ki kena kan thei ki don ki kena ki ba puliru barang lik puli ki wan chengi yong ba ngarang lik kelas 12 nakalik morning nak ku akam pilong ban bu part time yang yong hawat balim long yin yarap ipi ki wan ki lik part time ki lik morning khat wi biji ki la wai kelas tetet menta ki la wan join hangi ki tere du jengit kadang teng li kapor baki ki mdon by school yin yarap manong yin hap yarap mangi tiki company ki bana bar Philippine advance pinung ngam tharai kin ai tangi ni yarap ya baro beli bangi kwa bakin kiu lang kin kiu maki ngirung ngi kiu kacak benrew kan kiu te kata ka dei ka point ka bang long ka bangi ngi kwa ban sutu kan ba sometimes long nya pet ya ka e ka ba hajan chwa ka an pet chwa ka ba jengit aba jengai yarap so ula jong tapi la ban yarap ula jong te ka jeng yarap kan sowan ka ba dia kalong ka e bangi ki dukan ngi ai ka e ka jing yo nong jong baro ki beriu ka e ka jing yo nong ke jing nong jong ke jela jong sarkar jong baro ko yi yo nong pi ngi don sa hajar li dukan nangi to ngam ong baro bagi siu GST beliu ba ya ka GST ki as per government norms ki e ki ba yo ka kamai ka ba hapo ka arpo lak sisnem if the turnover is less than 20 lakhs maki kim don kamban siu GST te ki don ki dukan per ki ba siu nangi baro ko ki bi siu ke GST balik cek state kam duna compare yakine ki saw hajar bat ya kawai ka warehouse ngatrai ka he jong isibun te ya katangi di benpet ka employment bangi ai ngi ai mundai tang saw hajar pi da kane ka chin bangi ngi connect da kane ka chin bangi ngi snok lang kane kam dai tang saw hajar ka poi di ki arpau lai pau saw pau hajar ki driver ki banyak kali ki nongkit mar barok na dong sodong te ka company kan ai no kan ai sans pangut brio kan ai kan no ndus pangut maki ki ai ngi ai da salary ngi seo da tulap nim seo da wages we don't nim seo kat ka baki tere ngi seo da ka benai pi pang pi sitam ru ka tulap pi ya pi yak brio pi don jingkam ka kam ka bad kongsan ai pi hap sim syuti ngi ai tulap te kata de ka we contribution te sok ka we ka long ba kalaj ngi dukan barokhat kumba pitip barokhat ngi seo de commercial rate te ngim seo de domestic commercial rate kham he saw hajar li dukan ki seo de commercial rate te ka jingyo juga misi elo khambon ban ko way warehouse kan seo kat no te de compare pinujor hi ya kata kai ka jingyo Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya